Ki arngut ki beriu ki balasya kenok baki dai ki baladon keti bantemu ban bor ya kawi ka khana kenthe baladon kumbakat hnyula nekat prasne mi ei kabana kasino umthlong Eastern West Kasilis District menagalai tarik jema arjara posau kira khatno hadin ka jimsau ko bajur na ka jingsha bom haki pajba no shoshnong u sordar jo kasino umthlong ba trai bor kharjana ulethu boloyo jingtep akapor shibaji shtiangi ei baki pajba kilio ban kem ekini ki arngut ulethu ba ekini ki arngut lara bantian bisharu ha community hall jong kasnong balapan tibru shaki pulit ki balawan man simti kini ki arngut ubat rebor ulai turu bawat hadin balawan poi ki pulit ki paiba no sosnong kim simala sange hari ki lapan pajru wada ka jingkhang bat bom kini ki arngut adu bakina thia lang kata Ramadan